Lada ka India kan yarthma ya ka Pakistan ka Bangladesh kan kerwit gelai ka India maham Major General bala songthai ki sipai ka Bangladesh Rifle ka bala tip menta kum ka border guard Bangladesh. ULM Fazlur Rahman bala simbau deu baya janba bat Muhammad Yunus he nong ai jumut jong ka Bangladesh. Mula khot ya jingetere lang bat ka China pan urlong yak te ka jingmut ka bariu klau ka jong u. ULM Fazlur Rahman ubadai Major General bala songthai na Bangladesh ulai jingmut bakari jong u kadai ban hierthma markni lot ya bar ke nyau tele ki jala basate lami ngi jongkari India lada ka New Delhi ka hierthma ya ka Pakistan kom ka jingpan stom kala lada ka India ka hierthma ka Pakistan ka Bangladesh kan hapban kani no ya ke nyau tele ki jala jong thaing sate lami ngi jongkari India ha ka baidai berkane ngasngo bakalong kebadan kam ban sedang ya ka jingyakran halor ka jingpan bai sipai lang bat kari China latha oraman haktin Bengali haka Facebook kene ka jingkran jong oraman kawan haka por bakan New Delhi bat ka Dhaka ki persyang banbu ya ki jingya per jingbot syarut bat ban pen bahai ki jingya dai hapdeng ki arliang mamla ka balangam syaki kerdan batmai hadin baka Sheikh Hasina ka menteri rang badu barim kala Pedri sa India manwan wat jakari bat jing sokhya jong ke India halor ka jingkenno bala thombor persya ikjai badu ritpa Hindu ha kani kari ki hnyau tli ki jalla jongkari India ka benta basyate lamingi jongkari India kide ka thany bala kerkot ya ka Duriau jongkari India kimdan lat syu ban kener sya Duriau ba laong Yunus ulanyau ka Bangladesh tang kawai ka nong ap ya ka Duriau ha ka te ka thany bar laong ba ka ne kala manlong ka kabu ka bakrau ka jingpan jalan ya ka yok ka kot jong ka China kopta lada ka thma ha prengka India ba ka Pakistan kan ki klampep ki jalla ka thany syate lamingi jongkari India ru kila ban syakta ramar kini ki jalla kidai ki badan hak hapur berkari Bangladesh kumju apa pensyong nongrem lengba ki nuhun leno ki bala juberngem nakapor sakapor ban yathma ya kanega than cha teila mengi jongkari India hatu vidan ka jings line ka da ka jimon mish nyu ha ka kle Neseland kle ni mi nyu le bitli ktaman pangmat dan sinus ne kiwe lada vidan kong kita filan persyang no da kidawai kong realities aim basyong masa hamar banyang senyong shalom kapor ada wai ke day nandu kadwe bajin stab hadu san baje jan miet ha kasing sajan dang mentaka jing te bakhamnya afila ban call neven friend by kong realities aim how number pra asan pra not anyo sao